khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Israel ka la wan shaw ïa palat 250 ngut ki nong India kiba kam ba ki dei ki jaitbynriew ba la jah ka Israel, katkum ka jingpynshong nongrim na ka Baibl. Ha kaba ha ka sngi Palei ki la poi ha kad liengsuiñ ha Tel Aviv, kum shi bynta jong ka jingthmu ka sorkar Israel ban pynkynriah noh ïa ki sha Israel. Kine ki dei ki jaitbynriew Bnei Menashe, kiba la tip kum ki Kuki, kiba shong ba sah ha Manipur, ba la ñiew ïa ki ba ki dei ki jaitbynriew ba la jah jong ka Israel ba la shim na ka Baibl. La ñiew ïa ki ba ki dei kiba hiar pateng na u Manasseh, uba dei u khun u Joseph bad u khun ksiew u Jacob. La ñiew ïa ki ba ki dei na ki 10 tylli ki jaitbynriew ba la sakma na Israel. Kine ki 250 ngut ki dei kiba nyngkong eh ba ka Israel ka la wan shaw hadien ba ka sorkar Israel ka la rai ban bei pisa ha u bnai Naiwieng mynshem snem ban pynkynriah ïa ki 4600 ngut ki dkhot jong kane ka jaitbynriew na ka jylla Manipur. Haba ki la poi ha kad liengsuiñ Tel Aviv, la pdiang burom ïa ki ha ka khyrdop ba la shna da ki balloon kiba rong blue bad rong lieh jong ka lama Israel. Bad ki la shah pdiang sngewbha ryngkat ka jingtem ïa ka jingrwai Jew. La kam ba kine ki jaitbynriew ki la shah beh ha u snem 722 BC da ki Assyria, hadien ba ki la jop ïa ka Israel. Hadien ba ki la phet wir da ki spah snem, ki la poi sha Persia, Afghanistan, Tibet bad China, bad ki la poi ruh sha ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri India bad ki shong ki sah ha Manipur bad Mizoram. La ong ba kine ki jaitbynriew ki la phet sha India namar ba ka kham long shngaiñ bad kim shah khang ha kano kano ka niam kaba ki don. Ha Manipur ïa ki Bnei Menashe la khot ki Kuki, ki don na pdeng jong ki kiba la kylla sha ka niam Khristan ha ka spah snem ba 19, hynrei ki don katto katne kiba dang neh ha ka niam Jew bad ka dustur tynrai jong ki. Ïa kine ki 250 ngut yn pynshong ïa ki sha ki thaiñ shatei ka Israel, kata ha Galilee, kaba don ha ki thaiñ khappud. Haba pynbna ban pynkynriah ïa kine ki jaitbynriew sha Israel, u Prime Minister ka Israel u Benjamin Netanyahu u la ong ba kane ka jingthmu ka long kaba kongsan. U la ong ba ka jingwanlam pat ïa ki sha ka ri kan pynkhlaiñ ïa ki thaiñ shatei bad ki thaiñ Galilee, da kaba ong ba ki donkam ban pynkylla noh kum ki nongshong shnong ba pura ka Israel, katkum ka jingïathuh ka khubor Times of Israel. Ki khubor ki ong ba ka jingwan shaw noh ka Israel ïa ki ka dei ba ka la mad jingeh na ka thma kaba pyrshah ïa ki Hamas ha Gaza, bad mynta pyrshah ïa ka Iran namar ka jingduna nongtrei. Kiba bun ki nongtrei jong ka ki la duh noh namar ki jingkynad kiba la sdang na ka jinghiar thma jong ka Hamas ha u snem 2023. Ka jingpynkynriah ïa ki jaitbynriew Bnei Menashe kan ïarap ban pyndap pynbiang ïa ka bor trei jong ka. Ka jingleh jong ka sorkar Israel ban pynshong ïa ki paidbah ha ki jaka khappud kum ha Galilea, la ïohi ruh ba ka dei ka jingthmu ban pynïadei ïa ka jingbun briew jong ki Arab bad ki Israel. U Myntri ka tnat Immigration ka Israel, u Ophir Sofer, u la pdiang sngewbha ïa ki ha ka kad liengsuiñ, u la ong ba ka jingwan phai jong ki ka long kaban sah jingkynmaw. Kane ka dei ka jingsdang jong ka jingtreikam kaba la khot ka Operation Wings of Dawn.